Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka District Magistrate ka East Khas Hills District ka kong Rosetta Mary Korba IAS kala Pynmih Jingmana halor ka jingsham baki seng ba pher ki jupelong ya ka Ïakhih ni ka jingayat patba ha ka district nakapor syakapor nakalyang ka District Magistrate kalaong balada don ka Ïakhih ka bawanra jingthut ya ka letkawan bat kanwanra jingklumar ka ban pinthut ya ka syongsuk ki patba. Namar kata, nakalyang kakong Rosetta Mary Korba, IAS ka District Magistrate ka East Khas Hills District, Shillong, katkum kabor bala ay hapo ka section Shispa Nrupulay BNSS, lapin bana ban khanglat, bat onom siya ya kinu ki briyo, ni ki kinhun briyo ban penlong Ïakhih, ni jingayat patba hapo arspa mitar, nakalinti badayat siya Meghalaya Secretariat Building, Additional Secretariat Building bat ka Raj Bhavan Shillong. Bat onam siya bankit nira yaki tiar ki bala ban Pynmih Jingminsaw yaki weipat ki briyo. La manaru ba kinu ki bapen Kenya kini ki hukum kanwanra ka jingsha penchitom katkum ka section arspa arpulay jong ka BNS bat ki weipat ki kendon an balabo.